Ka Education Cell, jongka Federation of Kasi Jentia Angaro People, FKJGP Sengkemi, ka kentu, ya ka Sorkar Jela, ban pendem nokloi, ya ka Engineering College, kabadon hakenton masar mulai Shillong. Ya ketika college, lasdang ban pentrei nadu usnyam arjar katnyo, daki arngut ki kontraktor, kabala buru katong, ban pendap hapu ki lai benai, Henry, hadu mentah mene, ompat syam lala ban pendap. Kumta, nakal yang kaseng, FKGP, harengkat katanat PWD Building, kila penlong, ka jinglet jurip, ne ka joint inspection, haka sengi palai, balalap, bakadon, ka jingsuki, ban pendap ya ketika college. Samla krau kupar nusik, ubadai Education Secretary, jongka FKGGP Sengkemi. Ikan tu, ya Education Minister, bau di ban simkia, ya kene kam ha ba ban pelat ya kepisah. Kenang ba ini kontraktor ru ila ban pendap no ya kam ke jong i. Mat kenang bukan wanra ke jing mentoy ya kun samla ke jong i. Ngi ba ni ka jela ke jong i kila don ka nihu kala don ka IIM kala don bat ka NIT ngila don. Ti ngi so ni penpau ke jing so kuman bat so buram ya ka sarkar. Nara ka lala ban pendap kam kloi bat ban wanra no ya kene ka Engineering College hani hapo ke jela ke jong i. Kuman kene hang ni ban bu ya kene ka college, ladap ban menjur nadu ka sarkar ka barim, hapo ka jingalam jong ka seng kongres, balas sedang pat ban pentrei da ka sarkar bamenta hapo ka jingalam ka NPP. Kadairu ka Engineering College, ka banekong tam hapo ka jalam eklia, bar ka donru ya ki hostel kentai bat cenrang. Uba ransom sutenga, II ka PWD Building, haba ai jingkren. Teng ni kenika kam lada pipet minta kenika kam kala ayat bahasa khmat mari principal ro ngi trilang te ngi iba kenika progress hadu minta kala poi hadu 90% kenika physical progress jong kenika kam te kata ka dau ka bening kong kalong ba menswa kitu ki kontraktor kim dei ki balong kiba long capable kiba mo kile se kim dan mo ban handle ya kenika project ngala yang management nek finance nek kim la ban handle kata ka poin bening kong ka ba slim kenika project ka ba ar pade ke jing slim jong nek project kala ban long ba ha kenika slim kam tam how no slim arja arpo nomor ba kadon no kenika COVID-19 te kadon kenika jing ha ka bide ban state ya kenika kam nomor kidon kini ki mo ki jing khang ban rai kitir kitar ban tray lai luit kata kenika kadau ka baar bat kadau ka balai ru ngi ha ka tu ka por hi long kade ka kadau ka balai kade nam ta kini ki skill labor ka bangi syam jenjar ban yo kini ki skill labor henry ka basu tanat bade nadu u January arpo kalong ba kinong tray ki badan mentah kidai barok ki khasi te ngi ba mentah kala yang kat ne malah bat kala kut hiru kat ne ya mentah te kumlaong de isket tri mentan ya kermen skamba lada ka funding ka biang kumala ekren bai ba kurba ngatrai how dia sembar mentau senam kani ka project kala ban dam kani ka financial progress kala poi la kumno ngatrai kala poi kum bakhat ar khat lai klur ya mentah